sesian pot kum kabalang kalum siap Presbyterian Church ngi wanra apling jupi ya kani ke Bible study kabangi jio man ke sing tho ding ngidangi puli mentai ke Gospel Matthias kalnong ke barsan na ke benta ke batho sifang ke jing bisari ke jet benrio ke balong ru ke jing kran ke bakhadu ke jong try Jesu kum ke jing thu lupa syabun saiti le de ban sanafna ye un barang ni ngi puli na do ko khot ka ba life way tatar kum no ba la khot yi ki jet ri jong ko pathai ka sing khadu ban bisari ki tingi le sedang ye ga benta ka baning kong ni teu ladap na do ko khot ka ba life way bat ka ba life ar ha ka bangi le I kum no ba unsawan but pau kumusiem kumunong bisar ban bisar yaki jat ben rio jong ka pathai but ka jingwan pau jong kanong burum but lambat ki angin ki jong baro ki angin bakhut ki jong tingan puli pat yaki ni khot ka balai pho lai but life sau ki bong ni Tiumbu yaki lang berat sikaman jung ndrei ki blang sikadiang. Ona kum tau siim ong hakita sikaman tu 1p yaki bala kerkhu jong kpa jonga tu yo yaki hima yaki bala penkrek kan yapi na mendang long kepercai. Tu ini tuai. Atrai sesin aingu imi bamila pen yo pat ngi kalat ni ban penlong ini ke Bible study. Dori kerkhu kendrat dingi lembah ni kapor dom sim jomi ai bangin sungthu iki jing mut ki ba dan hakani ke tien ke ba im ke jomi trai bangin na ban sungthu ikani ke benta ke bangi polis phang ke jing besyar ki jet benrio ha sing khadu do trai Jesu ban wan kumunong besyar ke kapor nomor kata kendrat tu isnei ban kerkhu ingi iwe kat ke bi sngo ki ba sngap ikani ke Bible study but ki weru ki ban sa ngap khamadin bangin mat atrai ye ke jingkar khu ke jom metrai to sngo ku pai kini ki jingkar pan to the map ki pop ki rengkang me semhi na bangi pan kini teng Jesus Christ amen dia tu du khot ke balai fuai bat balai fuar ngila puli ba utrai Jesu wan pau ke borom ke bor jong lambat ki angel ki ba khuit ke jong but un penyaklat ya ki jet penrio hakudur mo penyaklat unong ablang berat hapreng ki blang bat ki lang berat te beruang hakani khot ke balai fu lai pan te unbo ki lang berat sakaman ju rei ki blang sikadiang ondokum taus imun ong hakita sikaman jong tu 1p yaki bala kerkhu jong kpa jonga tu yo yaki hima ya ka bala pen krek kan nyepi na mendang long keperthai te habola lum yaki jet penri jong keperthai kum balum unong ablang berat yaki lang berat bad yaki blang kani ke khot ke balai pusau ke thu ba un sim yaki lang berat un bu yaki sekaliang ke man ke jong bad yaki blang pat sekaliang ke diang Dekat kei kani ka jingmut jong kaliang kaman kathau ya kejaka ha ka bala penan buram ha ka Bible ya kaliang kaman laju penan kam berbor ban pen I ya ka position lani kejaka lani ka kerdan ka ba dan buram lani bala ai buram habong nong sensar khamtam kwa ban bo ino ha ka kerdan ke bau penan buram u khat u bun song ri bun yeng ha ka liang ka mon jong teng semi kani kantin ha ka khti ka mon ka jong ha ka Bible baru blairu bun sin upan kam ya kani banong badan ha ka khti ka mon ka jong blai yano ba u penan buram te kham tam kerpang yo try Jesu te hakani ke jing khot ni ke jet ben riu
ngila puli makani mlan jing pen ni pher pedeng jono kalong bet ya borok kelum tong ni unong ablang berat nani uni unong bisar un i yaki i wei pi wei kat kum ki jinglong jongki kumbo i unong ablang berat ya ki jinglong jongki lang berat bat ki blang bat kum ta yaki to ki ba ui bet ban bo seketi kaman ban ai ki jing penan buram de kita lakhot kum kilang berat dan rei gitu pat kiba sngubha bat kwa bakinyo ya kajing penan burom ya gitu ubu seketiga diang kajong te nisem haga ketien kajong blai ya kani ke kentien kaman lapan kambon sin kamtom sifang try jesu haga kitab kisam kaba sispa sipho kana nong ngamat ka kadkhot ka baningkong kasam ka sispa sipho kadkhot ka baningkong nan puli gini kentien bakran sifang ka jing ai ka buram yu try jesu do blay ki kentien ki bongkom ni utrai ulong ha utrai jonga to syong ha ka kti ka mon jonga tat anda ngan penlong ye kinong syun jome kijing yu kujak yeme kini di kentien bo try jesu ukran sifang bo blay uong ya utrai jesu takadaw song utrai ulong ha utrai jonga tu blay badan bor baro uong ya utrai jesu bon syong ha ka kti ka mon jong misamru ha ka kitab kikam ki apostol ka lenong ka baar ka khot ka balai fulai ya kiju kirukom bo kentien haga bedai bat kajing penan brom yo try jesu do blay ke kitab kikam ki apostol kan nang ka baar ka khot ka balai fulai kentien ki bong kom ni namar kata habala kentiu yu dakakti ka manu blay bat habala yo diang no khpa ye kajing kular yo mensim bu khut ula theno ye kani ye ka ba phi menta phi i bat phi asngo kani ka de kajing batai kajong kisndran jong try jesu sepang jong u bat ba ula the yo mensim bu khut ka ba ki i ta ka sngi ha ka ba mensim bu khut wan her ta ka sngi pentecost tikani ka de ka rukom ba panan kam ha ka bible te haka city skinong Ephesus ru ni syam ya kaju karukom tho ni na ka benta ya kita ka bala penan brom haka nong ka baningkong ka dekhon ka barpho nan puli gini kentien bong kum ni Kebalatri hau Chris menba ulapan mi pat yu na kibayam bad ulapan syong yu sekati kaman jung u haki jaka beneng kani kadai kajing pensyong yu try jesu do blay ha ki jaka beneng ban pensyong yu sekati kaman te na kini ki kato kani ki dekhot bangi pet mentan ni sung thu ba ka liang kaman ka jong ta ubadai usim lani ukenra lani unong bisar kadai ka liang ha ka bala penyeng lani labu ya kita ki bau thmu ban penan buram lani ban ai haki ya kan kanong ka ba bha kanong ka ba sutnat namar ki ba ki lale tingi ketuk dekhan ngan puli biang sesin na ka gospel Matthews ka yathu ya ka jing khat ka jong uni u nong bisar lani ukenrat lani utrai jesu ba ukhat yakini kiba ubo sikakti kaman bad uang gini kentien hak khot balai psau anda kun taus em on ha kita kiba syakaman jong tu wan phi ya kibala karkhu jong kpa jonga tu yo ya kahima ya kabala pen khre kan ye phi na mendang long ka perthai tigani kadai kajing
ainong kejung ya kita kibalong kilang berat tengi pulih ni ya kene kekentian lang berat bayi kita kibalabo sega ketika man lakhat iki kilang berat ha ka Bible ngisam bon sin ba kilang berat kidai kita kibau play usngobha but dan kejinglong kejongki kaba lapin Yisrael ru yaki breu kibau play usngobha kidan kejinglong kaba jai kejinglong kaba lerit kidan kejinglong kaba mentoy lani kaba dan kejing seso yaki weipan but kidan ru kejinglong kaba lui ha kejing long kelum jong keno kalang berat ni ya kata kejing long ke babha kejing jamnut kejing jai kejing long seiso long kejing mentoy yo kenrat jongka kedon kejing lui kalang berat kamnang ban le khutia kamnang ban le butu khmat jong kenrat ban ni ba ditang ka babha sudah ka bala ban ong sifang kalang berat Tegami kedai kejinglong ke bau blay usung bah, ke bau blay kuat ban ai ya kan nong ke bah, ban ngisem bau try jisu bau keren, sifang kejinge dai jong bat kita ki bau usung bah, kita ki bala shani ai ki bau ula kentop ki bakin long ki jong ngisem ha gospel we honest kalenong ke basifo bau keren sifang jongki wong dekat ke ba nyo namar kata ujisu ong pat haki sisa siang ong pi bangangalong ujing khang jongki lang brot te peni ni ladi bolong kum uta ubo ple jing khang nani bolong jing khang na ka banta jongki lang brot te bat ni samru ha dekat bakhat saw bat ke bakhat riu wong kumno haduk khan riu nangalong tang nong ablang berat ubah tinga itu ilagi jong bat la itu inga dalaki jong kumbau kupau itu inga bat ngang itu yo kupa ngai tino ru yala ka jing im na ka benta kita kilang berat ngadam kiwei pat kilang berat ru kibam long na kani ka jingker ya gitaru kadai inga ban walam bakin sngap ya ka ktien jonga tekin yelong sikan hun but way unong ablang berat tegalong ka basay bau try su ukran sifang news im uban bisar ya kita ki bau bu sekaliang kaman ki belong kilang berat ka thau hi yakini ki bau usngobha kemengi puli ha ke gospel Yohanes mentan kalenong ka basifo kidai kita ki bau usngobha ki bau kwa ban kentup but ki ba u yalam si kita ki jak ka phlang ki bejerngam kombai tho bat ka sam ko bar fulai u ai ki ka penbiang ki ka jingbam u ai ki babhatam de hendre ha kani ka singi bisar ka khadu ka de ki jing ais nan ya ka ba kordotam ka babhatam nalor ki jing ai baro ki babha ki bo nong ablang berat u ai ki lang berat ki jong bar ka to khon ka life saw itu ikata ko ong kumno unus em ong to 1p ya ki bala kar khu jong pa jonga to yo ya ka hima ya ka bala pen krek ken ya phi na mendang long ka perthai kata ka dei ka jing ai ka ba kodor tam ka ba ula ai kum ka nong ya ki langbrot ki jong namar kata kejing yene jongki hu kejing long ka basida kejing long ka lui ka babha ka mentoy yo kunran bat ki babun ki we kejing long ki babha ki bakum ki lang brat ki dan kejing jamnut kejing lerit bat ki we tikini ke de ka dur jong kita ki badai sisa ki nong buat ki jong Jesus Christ ki dan ni kani kejing long haki hoat kim dei ki balalong janai lupa ndrei kat banang yat kapor kat bakinang yat ringkat batu kinang stream nang stream sisu ye kani ke jinglong ko babha jong kilang prat bat kanong ko bun ai ki nalor ki ei babha ki bo ai kat bakidong don nang perthai kanong ka bakut jong ki baro
kalong bun ai ki ya ke jingyo genti ya ke hima ke jong blei tegani ke jingyo genti ya ke hima ke jong blei kamut ke jingyo ban syong ha ke hima ke jong blei lambat u blei sedu bom jukun ban mat ya ke jingsuk ke jing kemen jong ka nomor kata ke jaka ha ke bau dan u blei kalong ke jaka ha ke bom dan syu ke jing susi ke jing yam ke jing than bat kiwei ki jing tenjo ki bang ye kendu ne pathai ndai kalong ke jaka ke bah ke jing sup jong ka kalong janai kalong perfect ti kata ke bakum kata an saai ki but kin sedan ski ki bathamai ki bakin mat kin yo kata ke hima ke jong blei ke bam patla ban batai lut ha ke ni ke slak ndo ditat hanan dalam dan hangta ban sakhami i sei i kita ki jing pen khre ki jong blei ki bangim la ban batai de ki tin brio ki jong ni ki ba bahatam ki ba kemen ki ba ai ki jing smo ba ke bam la mudur syu ke bau bleun sai ya kita ya ki bau pen khre ya gani ke hima te ka city si ke Ephesus ke kran se phang kani ke jing pen khre ladangi puli ke nong ke beningkong ke jong ke city si ke nong Ephesus ke dekhot ke basau kong kum ni kat gembau lejit yangi ba menba yangi hau menba 4 pensiong nong rem ya ke pathai khnang bangin long ki ba khoit bat ki ba khram jing dona ka khmat jung u ha ka jing ien abau la thong lupa yangi sha ka jing teng khun do Jesus Christ shalade hi kat bakum ka jing sum bha ka man jung tikni gelang brot ki dei kita ki ba u blei ula thmu ula jet bakin nong ki khun ki jung bakin nong ki nong yo kan ti ya ka hima ka jung ki khun ki yo kan ti ya ka e ka badai jong ki kmi pa kum taru ki khun ki jong blei ki yo kan ti ya ka e ka bau blei udan ban ai ha ka siti sinong rom kalan nong ga phra Apostle Paul kan shai bhai ka ni khot ba khan nyu wang kum ta la da ngilong ki khun ngilong ki nong yo pateng ru ki nong yo pateng blei kan bat ki nong yo pateng lambat u Christ da shisha hela da shisha ni yaisha sitom lambat u onyo penan berom lam yangi ru bat u tu Apostle Paul kan shai sifang kata bagadan ke jing penan berom ya kita ki bayaina ki bayasa lani ki bay yaisha ya ki jing e yaine bat u try jisu hapdeng ki jing tanju ki bakhrau ki yaine ha ka jinglong ka ba ju ki ka ba lui ki jong ki kumta ha ka tak singi ka bakhado ki nyo kenti ya ka hima ka jong blei kumba utrai jisu ong ni kenti ni ni khot ka balai pusau ba ukhot yaki sekata ka jingyo kenti to wan pi yaki bala kerkhu jong kpa junga to yo ya ka hima ya ka bala pen krek kan yepi na mendang long ka pathai nang tau si thu pat iki nong rim jong kadau jong kata ka jing yo kenti jong ki banai bala ai he ki ka jing yo kenti ka hima ka jong blei bat kini ki nong rim ki kran sefang uso jong ka jing im jong ki dal bishar ki halor uso jong ka jing im jong ki kumba kiwi ki benta jong ka tien ka jong blei ki kran ni kata utrai jisu ha gospel yones kal nong ba khatsan ukran sefang ka jing bishar kat bukum uso ya kitna ki basaiso open bha open ukhla no ndri ya kita ki bom saiso labret ki seding hakot lenong ba khasan yones ka khot ka bar wong katnat boro ka bahanga ka bom saiso ngor no kata ka digi buong hakot khot ka ba ndri wong la daunu nuru yene hanga la jibret no yu shibar kum katnat ka balayap staino tigi lum yiki bat ki bret hading bat la thang yiki tigi ni gadai ka jing bishar ka bala kren sifang kisngi ba jong ka jing bishar ka bakhaddo bat
kani ka bayi dei pat bat kilang brot kadi kita ki ba seso kita ki badan kajing penmi ha kajing im jungki diki ki ba bha ki bolong kajing kerku ya ki parabrio bat ka burum yo blai te kata kanong ka bakiyo kadi kajing yo kanti ka hima ka jong blai bat ki kita kisok jungki ni kitu khat ki ba shedin katu khat ka balai pusan bat ka balai phunrio ukran sipang kita ke jinglong jungki lani kita ke jingim jungki wong habang ngatngan pi bam ngasliang PID ngalong nongwei pi khat basa yanga habang long boleng khoj pi penkup jan yanga habang pang pi wan jengo yanga pi wan sumar yanga bat habang ngadan yeng bendi pi wan ban jengo yanga lani ban yakendu yanga kata kedai kanong rim bat ngi bakini ndrep teli ki ba kini kilang brot kile kita ki bayok kanti hima jong blai kile kat bagi dang dan ngani ka perthai ki dei ki jingle babha ki kam babha ki baki ki lele na ka benta baki iet yo blai bat ki iet ilo pramajan baki kongo e ka hukum ke jong blai baki man ki be de bak kaman jong blai bat kumta ki lalong ke jingerap ki parabrio ha ka jing im jong ki tingin se peteng pat ya ka benta ka bebut bat kata ka dei sifang ka ipat ka ba kini ki blang ki yo bat ka yang ayu ka yang na benta juno kini ki blang ki badan pat si ketiga diang tu bleun kurku ya kani ka jing puli jongi ketien ka bukhu jong un kurku i firu ka ba pinang yai persyang ya ka ban tip ya ka man jong blai ha kani ka jing em bat ban yai le ka man jong blai ban penan borom u ha kani ka jing em na ka ban ta ka borom jong amen tangin tuai tuai ru ba ka jing ai ka dap biang ka jong trai jing Jesus Christ ka jing it ba ka jong blai ku pa lam ka jing slok mun sem ba khu kina shongkar hailam bat ni baro ki ba ye puli ki be shaskor ki ktin ke jome hoat kum hagani ka poru bangila puli ye gani ka benta sifang ke jing bisar ki jet benrio ne shongkar hairu bat kirungit ki badan hakaleng setlak ka puthai menta badado halak taru amen bless you.